Kajingpang bampong lani kanser kabla sapriang menta hamman lagi tliwing jung gibriu hapok kani kajila menta kala kiu stet hadu kata-kata hagaba kajingdon ginong pang kanser hadu usnem hajar khatsan kala kot hadu kumbashpo jarngut. Hendrik basngausi pat kalong bawat hapadeng kajingdon jong katengut ginong pang kabalanang kiu nakawi kapor sakawi kapor kajela jungi hadu menta kampat dan setia ialah kajong ke hospital kabakerpang lani kata ke cancer wing. Pat namar kajing bomdon kini kesnat ajing sumar bakerpang kibabuan kinong pang kibadan ya kajing yo jingkot kibakambiang kentop ya kisyakri sorkar kilahap ban watlat syakiwai pat kijaka sumar syabar jong kajela. Bat kitu kibaduna kajing yo jingkot lani kibaduk kibajenjar kilahap ban syak syutom ban sumar bat bantia ha kajing bom ban si ha kilin tiya kibadan hapok Shillong Civil Hospital. Kumban chupan kenmau kejela Meghalaya ling bakatnat ka kwat kakhya kala dep ban yo ya kata Cancer Wing Hospital kabala mangkerpang ling bakatnat Atomic Energy jong ka sorkar India kabala mang hadu arpun riu kulo tengka bantai ya ketiga hospital nadu bala pelat ya ka work order ha ka arpa pratrik risau hajar shpau bat lasdang ban pentre ka kam nadu ka pratrik uleber jong usnam hajar khatway bat kabala bu jingmut ban pendep ya ketiga hospital hapo asnam kata haka pratrik benai leber jong snem hajar khatlai. Kat baka kontraktor kadang shimsting ban pendep ya katai kakam kinong pang kidang kiu haka ba ka Shillong Civil Hospital haka jingbom ban si kalahap ban pentia kinong pang wat haki lintia jong hospital nakadaw bo omla syu ban ai kamera. Kajingki kinong pang kanser hakini kajela katkum kajing thu Dr. Judita Simle ibadai pet ya katnat kanser hapo Shillong Civil Hospital ilaong banadu usnam hajar shipau hadu banai jeliu jong usnam hajar khatsan kajing don kinong pang kalakiu hadu kumbah shipau jarngut pat nakadaw kajing bomdan ya ka cancer wing kat hadu mentah kalawan ra shibun kijing ya kinong sumar pat kumjuk ru ya kinong syak sumar. Ladangi ong kumta ne nomar haki por mensua bangi dang ngadang sujoin dangi don kandiat haki nong pang mo rena du bangi yo ikene ka mesin thamai husnam hajar san de man usnam ngidon kumba praspa kinong pang takamut ngi ong tang kinong pang ki bat thamai mo dana usnam cha usnam padangin yo iya ka jengkiu jong kinong pang kansa mamen sam snam ngi poi hadu kumba hajar kinong pang naka praspa ngot kakiu be nomar bakum haka hajar ten mo kadon news pak san puar hau khat we kadon plus pak andru puar hau khat kadon 1000 pulai hau khat lai kadon 1000 khandai pusan baru ajar khat sau pada kadon 1000 khandai ni bat mentau senam pada haduk menta kasingi dan saus pak san puar apa ide manila bani iba kani hospital ka long so congested makhamnya ba kuno pat pi admit kuno pat la men sumar ki ban ai ki very good question
I'm very happy kali kata ka jengkeli ngam tip sisa naduk mensua bang asaj ong bakalong kum ka miracle te nomor ban lakum no de ki nong pang jungi hapok civil hospital de ki bapang cancer ki bang sya sumarman kasi bat ki bathya ki palat ya ka nyu phongot nyu phawlane haduk khandai phawru ngidan kat ba ka jengthia officially bang ngidon pade kalong tang arpusan teli Henry ngia share pada bat ka ENT1 deh hapo ENT1 ngidon san powderly ki jengthia te ngam tip ki sister ki le kumno Henry ki penthia ba ye ki nong pang jungi kumenta ka siru hapo general ward deh ngidon san phongot ki nong pang te kamut la long kum ba ki thia arngot ha ka ju ka jengthia Henry baro ki yo jengthia ki thia hamadan ki thia haram ki thia ngimla ban refuse admission kata phi namar ba ki nong pang jungi dakila wan ong ngimla shu ban pha hayeng wala dakile chayeng ru ngi haban ong sign hang ne wala da jai halan ti phin long responsible ma phi ki pun ha ki bat tlot ki ba tlot sisa ki nong pang jungi na kata ka daw ki sister jungi ru ngan kala long ba ka jeng bha palat ki sister jungi hawat ndai bat ndai tang hapok ka wat jungi bat barok ka we ka hospital ru malada ki palat ki nong pang jungi ngim dan jaka thya shu ha ru kano ka wat ru ki pediang te ki nong pang jungi kim ju kan tai ta ki private ward lai te barok ki doktor ki la ban admit te ki nong pang jungi ru ki bun bha ha ki private ward mat ka we ka basung tanat ka long ba wat ki ne ki ba penyat ya ka private ward ru ma surgeon superintendent wat ki turu ki sosen bha ki nong pang jungi bat lada lek pan lada don ki ai bet kim ju bu spare ya no ro te kalong kum ka miracle ba ki ne ki nong pang jungi baro ki yo jeng thia bat ka we ru kalong ka jeng bha jong ki nong pang ka jeng ya tri lang jong ki bahayeng jong ki nong pang te lada ki thia hamadan ru ndai ki siang tang da ka kwat ru si tayo si ru mjo dan ba complain tang i we ru te ka ne kalong ka jeng bha jong ki nong pang ka jeng bha jong ki bahayeng hasam te habalong kumne kenya isen palat ki nong pang ki bahayeng bahasam ma chano kenya late toilet chano kin le ayu ta kanen tip kawan ka jing jenjar bat ka jing sitom mde tang ya ki doktor ya ki nong pang ki bahayeng ya ki nas wat hadu ki grade 4 ro namar ka toilet kan jabo ndai ka kan duna teki wat kini ki wat boy wat girl ki sweeper jungi ru ki hap tre kham sitom hapo ki wat jungi mar ki ban se ban happen khuit namar ba ya ka jing jabo ka cleanliness pada ki sister ki haban maintain tekan ne kalong ke ek bang asyam bang dap tak kecik sungu ya baro ki batre hang ne ba ki cooperate pala Banti punya apat halor ke daw bakate ke hospital haduk menta kampat la ban yeng bat ban a ke jing syakri ye ki nompang ki badan ha ke jing pang bangpong ke bati CCTV kalayok ban keren badu executive engineer ke health engineering wing uba mau siang shela ubala pentip ba ke daw hi ke dei na ke jing pentre suki palat jong ke kontraktor ke kongsi pala ya ke kam na kaliang u executive engineer ula ong bakat nat ya menta ke aipor ya ke kontraktor bakan pendep ya ke kam hapo ubnai no pra jong usnem arah jar khatsan uba shela ula ya thuru banak arpun riu kulur balamang bantai ya ke hospital hendrio point kendai pu ar kulur tengka kadai be tek tang na kabenta ka yeng mala pia ba jide ber cancer wing sedang ka 1 Februari ar jar kharwe tingi bu pol mo de ar sob nai ka chidul time to ka jing ka daw jing slem ma pende pulong ba khaban kong long ba bio e jaka ban dom ki building materials mau siap narot ki hari mana kami kita status note jadi office kolong ba kam ko ade proportion ke physical progress but ka financial progress ke bisa ke bla incur bla pelot kolong 90%. Ngamasala daki kli kene de ngasusi mentang cai samrakhi ba nomor balai mo kumbang ong mane mo kapisangi don ban pendap ya kate ke building kapisangi don ban thit ya ki kor ki bor re kumba piong ngia syong ha ini ijakai ba katno lai spa square feet rum dan de jeng long congested hadu kata balai pade kate ke building ba kam dap hadu mentan de ya kata u engineer jungi na po health engineering wing mo ula ban batai khamba ba balai kam dap kate ke building kan kalong ke ek basu si sisa nomor ba nada kumba ong mo ngaban si ban bala dangim don pisangin le umno te
Re habangi don ka pisa baleng yim la ban pendon kam baleng yim la ban pendap ya ka building baleng yim la ban thiet ya ki kor ki bor ya kata haji sanga haban cuba mangan re sisen pada baka building kam padap ngam la ban thiet ya kanu ka mesin ru hi Hakawai pat kaliang ka bati CCTV kalalap ru bawat ka Mobile Cancer Detection Unit ka baka Sorkar Jila kalaya soya ka MOU bat ka Roko Cancer Charitable Trust Kabadan hapo ka jingelam jong chairman ka MKC Trust na United Kingdom u APS Chawla haka khatsan tarik biayong Rajar Shipho menta kamshim la tarik kamshu hendrai la sa satang ka kali ka bala jat lapay bat ka bala penyang khmat ka OPD Center jong ka Shillong Civil Hospital. Haba persyang bantuat jingmut na ki officer ki badai khmi ya kini katnat kila kentat banyak keren hendrai kila syuong bayak kini ka Roko Cancer ladap ban pensange menta la palat sisnem.